Sa season 4 lang ba jong kani ka janmit ka pamenta. Ngaingo ublay ubala penyo pat hangi. Ya kani ka por ka kordor. Bangani syam langkum kisamla. Ha kani ka jing syakri jong ka jing rakhi ka jongi. Ya kani ka youth week. Bat ka youth Sunday lang ba jong kani ka senam arpulai. Ngaingo ubalay lam ngi lang ba jong ki santli ki sngi bat santli ki meet. Ki bangila pendap lang bajong ki program ki beper ban ingat skam kalalong kajing kerku kalalong kajing penrhem nakabentajungi ki para samla bat kumjuru ngangai nakabentajungi ki para bangai ki badon hapo jong kani ka balang sa season 4 lang bajong kani ka janmit ka pamenta kajing isang samla lang ba ka music and singing committee Kapediang sembahai iwe baro anado ki hep kena hado ki rangba ki longkemi ki longkpa haka kerteng ke im ka kerteng ke tiang ke don bortam gajung turai banong penim jung Jesus Christ kani kemit kajing syakri kepala penbait kalong bangenyo ya kajing kawai jing ruai Ngenyo ya kapan ya syakri ya ublay lang ba da kijing ruai kijing yaro kijing mani bat kijing kentiu seim kijongi da kisur jing ruai ka musical evening ngangat skam ublay un yalam un darangkat lam ba ngani kijing syakri kijongi bat ba ki baro ki ba ngingin ya syafrang kenlong da kijing yalam kijing mensim jongu ngapriang sumbaharu lang ba jongi kapor ya I pastor jongi pastor Reverend PW Walang, kita men pesan ki bolong kinong syarai ki kepajong kebalang ki bepensingan yangi lang bajong ni gajing syakri gajongi hakan ni gajanmin ki rangba balang bat kumju yangi iwe baro tong ini syakri lang ublay daga jingkemen bat daga do'nud ke bakhuj bat ke bashisha ngini ya syaprangi gini gajing syakri gajongi ngini syumenta gajing ruai ke balai spa prapupra Kajing ruai ka balai spa prapupra bat hadian beladap yang kajing ruai ngan sngop haban khot ya imes kedi syakar en ya lamingi hakaba pulih ke ketin kajing bulai bat banbu ha kajing duai tegani kalong kajing pentip ba nakaliang jong kinong ruai ngila adap ban syong play ingla syong sini syakmat Tapi kinong isim benta borok kila adon lepas ni sekmat lain no tang nakaliang kajing seng kena. Dan nakam tajong pi ki para bangai ki baywan se kajing sekri kitu ki bela nang wan kin syong no kham sini sekmat kenang bakan kam itnat ada pi syong sekri ke benta ka sekmat. Kini ki benta ki ben sekmat ngi Italy gumni tengah kerpat pen subahaban wan sekni ke benta ka sekman. Kajing ruai ka balai spa para pupra ngas ngos kem jisu ulong jonga Aka buram blay ngayo amat lepa jing pen layo bat jing sius pa dasna bakordor blasai yanga kum tu borok lai tiligit khot lambat ka khoras ka jing ruai ka balai spa prapupra
Ashwa bangni alai lang blay ka jing duai ngin pin sha skor ka tu kat ni na ka ktien ka jong blay ka bangila ban syam na u Jeremiah kalanong ka baar phau kandai ka dekhot ka bakhat wei na ka kitab Sam riu phau ar dekhot ka basan bat ka ban riu bat na ka Sam riu phau riu dekhot ka paning kong bat ka baar tungin sha skor ka ktien ka jong blay na bangatip ye ki jingmut ki banga perkhat syapang jong pi ong utrai ki jingmut ka jing sup ken te om ki jong ka jing sniu ban ai ka jing kermen ya pi hakapor bakut jong pi kumen siam jonga to ap kermen tang ha ublei naba ka jing khmi lenti jonga kalong na u tang ma u balong umau siang jonga bat ka jing pen em jonga ulong kakut bajrong jonga on om pen khi yanga tui kan ut ngau tenat ha ublei phi ka perthai baro turwai pen bana ya keburom ka kerteng jong u tu penlong ka badan burom ya kata ka jingyaro jong u tu blei sne ban kur khui kini kentian bada ban puli tungin lai lang blei jing duai ku kpa jingi ubah peneng long bakhuat ka kerteng ka jong me wan ka hima ka jong me long ka mon ka jong me ha ka khandau kum ba hapning ngai ngo kin tra ya me na mar ka jing i ba ka jing snai ka jong me ya ka ba mem sham la e no to ko pa ya ka jing im ka jingi ling ba ki sngi ki por baro ki bla lai no kum ni kin ko pa me lampat yangi kum ki khon ki bi ki jong me kin tra ya ka bangin yo ban kiu ka ni ka yeng ka bakan tang khoi ka jong me shipor kin ko pa ka bangin yo ban pandum pram ban mani ya me kin tra ngai yo kin ko pa na mar ka jing i ba ka jing snai ka jong me ya ka ba me la ya lam kin ko pa ling ba jong kin ka tayo hi baro shi tayo kin trai kini ki santli ki sngi kin trai ya ka ba me la ya lam kin ko pa ya ka jing ya sang samla hi baro koi kin trai ya ka bangila yo kin ko trai ban pandap kin trai ki program baper hapo ka jing penya jong ki branch committee hapo ka jing sang samla hi kin ko pa ngai ngo kin trai number de ka jing i blai ka jong me kin trai ta ru ka klamat jong ka ni ka por ka pamanta kin ko pa kumni pat kum pa habangin yo ban rakhi kin trai ka ni ka tayo le kamen kum ki khon samla kin trai kum ka branch committee jong ka jing sang samla jong ka music and singing committee kin trai kadon ka banta kin trai ban yaro ban pendran brom ye me kin trai ling ba kani ka musical evening kin kupa jisu ba crowd ba be snai dorong kat bat kani ka jing shakri hi jung ina do ka bas dang bat hadu panda wai no jong ka don kar kam tam kin kupa bat u shakri jong me kin trai u ban penya ye kani ka program kin kupa isnai kin trai ban rai u ha ka kamra ka basha haneng kin ka trai pen sle ye u kin trai da ka phneng blai ka jong me kin trai bat kum ju ru kin trai ngi wei pi wei bi don hapo kani ka yu tang khoi ka jong me kin trai pen rem hapo jongi kin trai bangila kin trai ban mani ban roi ye me kin trai ka jing start kin trai bat kum ju kin trai ka jing shim phang ru di pendo pendam kin trai ka jing sngo briu ka jing sngo meng kin trai ka jing sngo sarong kin trai habang yo ban ya ro ye me henre pen kup de ka jing sngo rit kin trai bangin la kin kong ki pa bangin pen sngo bhai ka mon ka bkhoi ka jong me hoi don kat kin ko pa bat ka jing sang samla hi paro ko kin trai na do chairman ki secretary kin trai bat ki branch committee prepare hapo jong ka kin trai ai ka jing it ka jing sngo tho jing bot kin trai kham tam kin trai ban pen telun ya ka kam jong me ling ba jong ka jing sang samla hi paro ko wei kum jur ki ka trai don kat bangi kum ki khon ki samla kin trai irap yangi kin trai ha ni ka jing im pan ngi im ha ni ka sla jong perthai bun sin kin trai ngi kalon kin trai bun sin te ko pa ki telot kin trai wat ban kiu shaka yang ka ba kan tang khoi ka jong me kin trai henra ya rap yang kin trai ha jing persang ka jingi kin trai bangenam sha ngop kin trai bangenam sha pen sha ha ka jing por ka jong paman kin trai henra ya rap yang kin trai bangin yang scam kin trai ha ka nong rim ka ba scam ha ka kerteng ka jong me kin trai khanang bangila kin ko pa jisu ba kodor bangin yo kin trai ban mani la lo ya me kin trai hoi don kat kin ro kat nu kin ko pa ka long ka bi thiang ha bangi don lang kum ni kin trai kan kin ka ban tang khoi ka jong me ya ka bangin yo ban shakri ya me kin trai henra ngi sungu tho kin trai dang bon kin ko pa ki bam ya don rang kat lang lang bat ngi kin trai hoi ngi sungu tho like don ha ka jing bon kam bat
kejong kani kado hoi bun sien kin troy ngis ngot hoi kejing don kam kejing kado isne kin troy nambar kanta banyarap ingi kin troy bangenang kin ko pa ban bati ki kam ki kepor ki jongi khanang bangin la kin troy ban penlaj kin troy ki por ki jongi ban shakri me kin troy hoi kin troy don ruki khon samla kin ko pa kumju rukin troy ki pramisim ki ba la jingai no na ke yeng ka nakasam ke jong me kin troy hoi kin troy ha ke jing jar jar ba ke jing ka bor blai ke jong me kin troy lai pasyaw ma me hapo jong ki naman gilong tang ki brio ke ko pa ngim la kin troy da ka bor ke jongi henry dai tang da ka bor ke jong me kin ko pa isne ban ya rap iki kin troy ban la kin troy ban kin persang kin troy ban yo ban ya don rengkat lem bat ngi kum ni kin troy ke yeng ka makan tang khoi ke jong me kin troy bangin yo ban ya mani lai lo lem bat ya ka kerteng khoi ke jong me o da rengkat kin ko pa ba kisni ke por ke jing im ke jongi ya lam ma mi kin troy bat scam ngi kin troy nak syadiang nak syakamon kin troy wat sharp ngin ngop ka bor ke jong bomman bat usaitan ya rap kin troy kin ke jing syakri kin troy ngai ti baro tang ha ka sang ti belai ke jong mi kin troy ma bat skor kin troy ya ke jing khot karpat ka khon samla kin troy ba pon seng ka baju pen ngosi ka mon khoi jong me nadu mentai sta tai ke babam jikut hiru amen Boleh sibun AP Miss Kedisha Kharir ya ka benta ka bapila pendap ha ka bapuli ka ketin ka jong ublai bat ban bu ha ki jing duai ublai disnei ban kerkhui phi ba pen nangla ka ban ya chaprang ha ka jing shikri yu trai bat ban i du ban shikri yu ha ki benta baro jong ka jing shikri ka jong phi ka bakum ka jing sang samla ka bu bat ban shet phi ingat skam ublai ni sneban kerku yang hilang borok ka bangi sengap ni syak skor ya ka ketin ka jong ublai bat kum juru ha ki jing duai kum bangala ka basdang ni sngoi ka ban aingu ya ublai ubadang pli yang i ka ni kalat ka ba light lut udang pli udang syak ngi udang ai ngi ka ni kalat ka ba koridor bangen yo ban sikri yu bangen yo ban ruai light lut da ka jing kemen ya ka kerteng ka jong ngasngau dia ban penpau kini kapor ba don ki wei ki jaka ki bangingi tip lang ba ki social media ha kani ki benta jong kani ka rin dia jongi ki ba bon ki syakri kim syam yo shu ya ka ban syakri lai lu ya ka kerteng ka jong boleh ki bon ki la syak pen sitom ki bon ki la syak leben ki bon ki la syak khanglat ban syakri yu boleh rengai ngu yu boleh bahang ni ngidang yo ya kani kalat ka ba light lu ngidang yo ya kani kalat ka ba koridor Bagain syakri kumni da ka jing kemen. Tongan ya syakri yu belai da ka jing kemen. Tongan ruaya roi u da ka mensim ka ba kemen ka ba ai tilot. Bad da ka do'nut ka ba shisha. Kani ka janmit kalong ka janmit ka ba kerpang. Ka program ka ba ka music and singing committee ka labu ban penbej lang bajong kani ka janmit kalong. Day kumbajulong kasing festival kabang itang yakin ng isimbantanang ni na jirong henry hakadega janmit kadega janmit hakababaro anangi nado iparit hado kibalasan kibasyong syado katay kabenta kabasyadin ngiyo ya kabanya simbantalang ikijing ruay rengkat bat kini ki para samlarang ba ajungi kibadan hene khaman ngasngoban aingu yublay bu ai hengi ya ka mensim jong ka jing i ka mensim jong ka jing kemen ka mensim jong ka jing terang ka jing angnut ban sikri yu blai bat khamtam ngai i ha ka balang ka jungi ngidon ya ka mensim ban i ban ruai ban yero ya ka kerteng ka jong ngi ai ngu yu blai bat ingat skam bu blai on kerku yang i baro pin i phla ba piu i kumni kini ke para samla ki syong direct mar persya ya pin dai umjuk ham yu i ban syong kumni releng bajong kan ka janmit ngi i kumni bat ka jing itnat kiriam kibet ke ba kiriam ka isyong kun hado kata-kata bat inget skam bagi jing ruai ke bangingen ruaru kendalong ke ba pediang hun khmat jong ubulai kendalong ru ka jing kemen ya ke angel habeneng ngi simbentai ke jing ruai jong kan ka hapok ka jing alam jong i leader jong i ngasngau ban penpau ka jing skongu ka jing kublai ka bakrau ya i Mr. BD pengrop i balong irang ba balang jongi iba da ka mensim jong ka jing i ila pediang songo bahaya ka jing khot
Bat dia kebenta ke bakum ka music and sing committee ka labu ban penbej i bet nyalam ya kan ka jing khawai jing ruai lang ba jong kan ka janmin ngitip ba ilong ibabun kam ban ngitip ru ba don shibon ki kam ki ba ide ban pendap kum ukpa ka ying bat kum ju ru kum urang ba balang jong ka balang ka jong hang ni idon shibon ki kam ki ba ide ban pendap bat ka ba ide ya ka ban ya ka ba ka balang ka laten rong hai ngaperkhat ban jinda de mga ngasa syakawe pat kajaka kalalong ka ba bha bang nuan si kajing syakri sya kanika balang ka jingi harai mesta bidi pengrup syakri jang bulai hai ba bon ki por jang kajing syakri wala isa syate sepok lompering harai imju bab ban syakri yu bulai juan rengkat bat ka balang ban syakri lang ya ka kerteng kajing bulai kulai sibun mesti bidi pengrup ikan kapor ke bapi pila ai rengkat bangi bat ngituai nginget skam boleh unyalam ye pi rengkat bat kini ki para samla jungi nang ni ha ka bangin penyat syafrang ya kijing khawai jingruai ke jungi langba jong ka janmit ke pementa to boleh unsnai ya ka ban yalam yangi bat ban ai bor hangi banganla ya ka ban syukri yu haswai ka bangan IT hai mesti bidi pengrup ngin ngobha ya kaban yerwai ka jingruai ka basan spa sao ka jingruai ka basan spa sao turwa yero ya ujisu bat ya jingit ba phla haki ying shongne ba phernai ulalait ban kre jaka endengin poilang habneng ka jingkemen ba hang ta kan long yangi haba i ujisu ngin yero jing job kalbari ka jingruai ka basan spa sao Toraya roya ujisu bat ya jingit bapela haki ying shong ne bapernai ulalet ban krejaka ondangin boy lang hab neng kajing men ba ang dagan long yangi haba iyu jisu ngin ya ro jing job kalbari haba ngiyat len di pilgrim kil obadung gen sashai anda kis ngijing len lawai Junam ngin chong bat utrai ondangin boy lang hab neng kajing men ba ang dakan long yangi haba iyu jisu ngin ya ro jing job kalbari long ba shi shaban banget skem kajing shakriya utrai tang shupet ya uhaburam jingkus lai baro lawai ondangin poi lang hab neng kajing men bang dagan long yangi haba iyu jisu ngin ya ro jing job kalbari nanggak sa prang pansnya pun at yang skem bat shanya hau shan ki pleki kedam pernah Pangin yo iyu jisu ondangin boy lang hab neng kajing men bang dagan long yangi haba iyu jisu ngin ya ro jing job kalbari Maksud cuman
ibalong ichaman jongka Music and Singing Committee kubli shubon dak mta ki kentin pediang ki jong pi yanga bat ki ba philapen pau shikat dai e ya ka jing im ka jonga bat ya ka jingla ka jonga ban don ha ka bakum ke ni ka por kubli shubon ki kentin ki jong pi nga pediang dak ba sngoba bat ki kentin ki ban ai men sim na ka banta jonga uban yang ha ka bakum ke ni ka por ngapen pauru ke jung kublai ke bakrau na ke benta ka Music and Singing Committee ke balai benta nga banyalam ya ke nika janmien ke bakrpang ke balapan pauru chairman ke nika janmien ke bakrpang na ka singing festival lani na ka praise and worship let's say kindon ki banya sriem Henry kini ke bak hampla ke long kumba icaman ilong ba kini ki samlarang ba ki syong na kini ke liang ke ba menu-menu pim jui light tang men sim snam ha ke tu ka musical evening ha ke jingi rakhi ya ke jingdap ke ba sispa ar pesan snam tingapen pauru ke jing kublai ke bakrau ya kinong kit kam jong ka jing seng samla adu chairman secretary bat kiwai pat kinong trekam aga joko poru namar baki don kinong syarai jong ka balang ki balong ki teman basan wadu pastoru ibadon kini kepor nak benta ki rangba balang ki balapen singai ya kani ke jing syakri ke jungi hakani kepor ka bamenta ngai kublai nak benta jong piru bat ya pi ki para banget be Kidon kilong kemi, kidon kilong kepa, kidon ki samla, kidon ki heb ki baredru. Nyai kublai pi iwai. Ka jingdon ka jong pi kini kepor, kan ra ingi si ki ki bakerpang tam, hagan ke janmian. Ka banengkong ngapen pau ka jing aigo ya ublai. Na ka benta yala di siman. Ngam sempoi perkat syuk. Bangandang la ban betengi ke ni ke program. Renga aingu yu blay. Pemtip ka jing kemen ka jonga ke bakrau. Ka jing aingu ka jonga yu blay ka bapalan. Ka bapalan. Mau bu puli ke ni ke lan. Bangan la ban don rengkat bat pi. Ban penya ya ke ni ke program ka bakerpang. Ngadon bat ukun. Ngasang sungai ke jing don ke jing u. Ngapen pauru ka jing kublay. Nak benta inong duai ibla duai ke sedang banra yu syukri jamai ke kamera ke bahaneng ngadan kami kata ngadan kam ya ke bau mensim jong blai unra yang ke jaka ke kentang tam kenang bakani ke jing ke program hakani ke janmi kan long ke jing hun bat ke jing tengan nak benta jungi iwai pe iwai ti hakani ke por nganembun ketien palat kata-kata kidan sekiwai pada kibala le si ban ai katukan di kijing kren kibangan khot na pedeng jongpi kibadan hakan di kepuar te wan nom sungui ai pat wan nom septieng ngin penlong ye kan di kepor kebekmen bat kepor kebau munsim jong blai uyo bantrai hakan jingim kejungi ngini duai ku kepa jungi ubah beneng ngadon kam ya ka bor ke jong munsim jong me. Ngadon kam ya ka jingyelam ke jong me. Ngidon kam ya ka jing penpau ke jong me. Lingba ka ni ke janmit. Kabalong ka pramit. Kisur jing ruai. Kiban syok jing mut. Haka jing im ke jongi. Pen kentang yu syakri jong me. Ubay yang haka ni ke por. Baka ni ke janmit. Kadam long ka janmit, kabatli kabasudayangi. Hari ka janmit, kapangilaban bread iki jing kuslay. Bat baka jing suk bat ka jing kemen ka jongme. Kan syong haka jing im ka jongi. Haka kerteng ka jame Jesu Christ ngiduai. Amen. Ngala persyang ban perkat. Ngan penkala kasih kumno ya kenika musical evening. Kay ka jingmut jong kenika ka program ka Music and Sing Committee kalawan ra hagade ka janmian let's say pila banya habat nga
ngala super sang ban penbet kumne ka premit ki sur sho mensim ki premit jong ki sur sho mensim haba sho mensim ngi klet lut ye ki jing kuslai ngi klet lut baya dam no mene ngi klet basha mai imai mene ngi klet bangi mai ki khun ngi klet iki habadon ki jing sho mensim kala berat lut iki jimut ki jing berkat ki jingi syakata ka bangi sho mensim bar habadon ki jing sho mensim hakaba khaddu kawanra ka jing kemen ani kumno kumtu nga klet lut iki tiki baro nga don ha kan jeka ka su kemen bat nga su sting ke team jong ke youth Sunday jong ke snam ke bangila ya puli baro sitio ki samla ki bakermen ha utrai kumta ha kan ke janmit ngin penpau bangi don sisa kata ka jingkermen ha utrai da ka bangin ruai ro da ka bangin penbenai ki sur jing ruai ke jungi ha uta ubangi ong utrai ki trai usim ki sim u Jesus Christ ula ahengi ka jing light lut bangin le kumta ya ka jing light lut u Christ ula pelat yangi daisu bandan mano bante ban kum yangi hakane kepor yo le si don pedeng jing pi ki bawan hakane kepor pio angan sulet pet imei wi ruai don la si na pedeng jing pi la si ki kimi o ngalit pen o kitu ka khun kan ruai kumno nomar ba kala ki khun boro sitio la si pa le pet no kimi ki khun kumno ka ruai mta kasingi laki jong ki jing perkat wat wan da kata ka jing perkat wan da ka por da ka mensim ka bapitrang ban sekriu belai wan da ka jing sngo lai lut bangin wan ban ya ro ya uta ubala ahengi ya kan ka jing im ka bangila ban im hadu menta kumni kum bangilong ki don ki jing ruai ki bangila pen kre na ka kot jing ruai bat hadin jong ki jing ruai ki bangin ruai ki don ru ki special number ki bangila pen bet na ka liang jong ka jiseng samla bat hadin jong kita ngin sayo biang ban beteng ye ki jing ruai kumbala pen kre bat na ka benta jong ki nong ruai ki don kini hang ni ki ban yalam ye ki jing ruai ki ban pensyo ye ki jimut ki jeperkat ki jungi te ka jing ruai ka peneng kong du ka bangini ruai ki ne ka por ngal onganam tu ka por ka jing ruai ka peneng kong ka bangini ruai ki ne ka por ka dai na ka namot ka dai ka tu ka jing ruai ka bong don hapudeng kiding martel pikemen ne pia thaj ne manta mano ba kemen rakti ki bakamen badan ki yeng ke jong blai ya to ngisung tenat sibun ben ie kene ke por bagi bon ba ki kena ki don ki samla ki don ki long kemi long paru le sina ka beta jong ki samla ngala ban ong pila thaj ba kene ke tio bor stio namar ba pila sim benta ki program ki beper ki program ki ban pen ki met ki program ki ba shoot jebing dan raya kene ke janmit kene ke program ka bangin ro yu blai jungi u blai u ba im uba ahengi ye kene ka jingkemen haka donut te hakane ka benta ka banengkong ni don ban yerwai ye kene ka jingruai ka ba arspa kandai pusan kini ki hakate ka screen ki la don la si pila ban pet na ka kot jingruai la da phim yo ibha pila ban pet chakate ka screen hang te ki don ki kentien jong ki jingruai ki bangila tho ban pen pau hang te ka jingruai ka banengkong ka baong don hapedeng ki ding martel ngin yero ya utrai jungi ubangi don ka jingkermen bad ubadingi don ka jinget ba ulong kamkor ban ye kiding martel mo kat ba kiniki kwaya kinang yalam ilala se ban ye yang haka ban yerwai ye kene ka jingruai pilakwane ban yerwai lakwane ban yerwai lakwa ne menirwai menirwai gini kijingruai kabaningkong hadian kata ngin sebut ter kijingruai kiba kidon ki solo kidon ki duet kidon ki trayu bat kumta ter
Ajing ai ba pelatam ketika jingruai kebala pauna ba hadu kata-kata. Mana pasal irwai gini ke jingruai? Sedan kikna kemarin. Haba yak snow gini ke jingruai. Ketika jingruai ke bakta mensim hadu kata-kata. Bat ketika jingruai ke lakelalong ke jingruai ke bapaunam hadu kata-kata kila manong yaka kum ka symbol of hope. Lani ka don yaka ka dur jong ka jingkermen. Hagani ke jingruai amazing grace. Ajing ai bapelatam. Lesi unong tho egani ke jingruai. John Newton utho egani ke jingruai nak benta ke jingdon kam yaladi. Namar udai buriu ubala kelat mai. Nak ke jinglong ke berim. Sya ke jinglong ke batmai. Ublay la say upat kum syakri jo ublay. Bat hadien bo la tho akan ke jingruai. Kala ketik ia ke jimbut ke jimperkat ke ju kum ubriu ubalayo ia ke jingtau tmai. Simpoi perkat bakane ke jingruai ke bo utho kan long penban ke bakrau na ke ai ke bo perkat. Haduk bakan dekta ya ki million ngut ki beriu. Tang syo sngo ya ke jingruai a jing ai ba pelatam le si de kasingi kamsung tut banruai kita bun ni kamnang de pareng le si ban yo sngo hapo ki jingruai crusade ban yo sngo kinu ki jingruai amazing grace ke jing ai
kaba pelatam disikani ke jingruai kaba ketak rui ke jim ke jonga habang yok sengawi kini ke jingruai bat kadairu ke kabu kaba biangtam yang ayapi bangin yok ban ruai kini ke jingruai barok santli ki dekat ki badan hakakot jingruai kini ke jingruai ke balai spa prapuai pila ban pet na ke kot jingruai ba pila ban pet na ke screen ru kadi ke jingruai ke bakren na ke benta ke jing ai ke jung belai ya ke jing im ke jungi shimet a jing ai ba pelatam yang berwalang. Pengembangan boy syalah kalari basyar surpa
Oh swipa pela, kaswipa pela, Ngắm quen hạ chính em trong ba Why lang ko na ikinig why lang kajing kemen. Giêsu đông bere Hashem Ulang ba jai jai ba sove Uai hanga ka jikmen Jing ata jing ba jing dong kila jano jikmen ka lo muna layo Jikmen ba ku rong lei kashnei haga Akalinda upen kupayala Ipo usay kupan Pagkong kasyalong na Jingpen patu ronglay kashlay haga Sa jisien oh swipa pela. O swipa pala, kaswipa pala Ngắm quen hạ chính em trong ga Abangalaya san manolasle Giêsu đông bên em Hashem Ulong ba jai jai ba sngauge Uai hana ka jingpen Jing ata jing ba jing dong kila jano jingpen ka dong lunga layo Jingpen ba tu rong lei kashlei haga Hakalinda upen kutayana Kipo usay kupan Pagkong kasyalong na Jingpen ba tu rong lei kashlei haga Ngin poi syakawe pat kebenta. Pat kata kaba kani kajing ruai ngila dep ani ruai. Haka praise and worship kabala penlong da kajing sengkente. Ngam ken mau syu akan kepor akan snam arjar kan riul da ngam bakala. Bat kani kajing ruai kadai kabangila ruai sepang kata keketi belamong dong penim. Dan sedana pedang jempi ki baken mau ketuk sengi gapen ken mau ya ki long kemi balapen seri miki kum kani keketi kemi ken mau kani keketi kemi ka baklem kani keketi kemi lesi ka jenjar ba yangi bangin trekam balai balakot ya ka keketi kemi ha ka khasi jungi tham kamot habangi kami kani keketi kedai kani pada kaban pen scam ya ka jingkam jungi nginamla aban kabangi kami keketi kani keketi kan bangin sebu sa kum tu leningin bu ora serut persyang e kam kum tu keketi kam ha pi haptap da kani keketi kime ya baro ki simpriakti kam kot lut na kata kadau la yo nam ya kani da keketi kime kum baka kime jong kesiar kekedup iki khon la si kani keketi kabalengkot kabakam sniudur naki weipan penpan kadai kabadon ya kador kabakerpang waga kadan kador kabakerpang ba lapen ken mau sisien pilaan eman bamja kan lapen don kam gini keketi kime la umla de atau persyang kelam pendon kam keketi kime ta pila bamja atau penom la penbat semua klaim ke ketika me mana penom la amnya persang kedai ke bapla kini ke keti lakot ika ke ketika me nak kata kedau lada kini ke sain kebalada kini ke ketika me karak kum ni sejrong lada dan menu barak kebomot imei menjur kemot kedai ke best lada kahap nak support kena ke ketika me kemot ke bombes dayam ni orang kumta
Tikat long ka basung tunat bah kan mau bah mo. Kan mau bah ya kan ke keti. Wat ju kelet. Hare kan ke janmiet. Ngindam keren sepang ke keti kemi. Ke jingruai kan ke janmiet. Kam dei ya ke keti kemi. Kedai ya ke keti ke balamong ke jong nong penem. Ke bapiar ke ding pernah. Bat ke bakot yang abat ya pi. Bat ka bayalam yang abat ya pi. Ka bari ka jingim ka jonga ka jong pi. Kadai ka kta ka kti ka balamong nong penem. Habang irwai gani ka jingwai kat ki bala ngin sungba bani yang lang. Setunat mana badang sakte sakum tang don ba sakte what you sakte iwan kene ke yeng ke jong blay ban yero yu Yesus komen sibun hakene ko por ngala ban iwe samla rangba
iba long ru ilong kami, iba day samla, jong kabalang kajungi hani hamaupan, hakipor iba menswa, bad ilong ru iba syong basa akan ikasnong kajungi. Bad ngidoni tay samla akan ikapor, belong samla rang ba mata ilalong kami. Day iba jukersan, ya kekam kajong kenrat, kum kinong ruai choir. Lesia kepor kajungi. Kadi kepor keba kihap banyom ya keketi ya kelewur. Namara kita kipor bagi dang don akan dikisnong. Bun ki jaka ki bahap apok ke distrik maupat ki don ki jaka ki ba 4 light surok kali 4 don surok rong. Dang dai surok kendau kepor ke bakti ru la dai ban ya sange no kali stang lenti abya de kejat itai samla ilayo ya kata kepor bat ya kata kebenta keba yang na kebenta ban sakhi yau Jesus Christ lengba ki jingruai ki ba krishan ya ka jingim ka jung iru hadu menta kum ka wei na ka syakri ka ba iet ban ruai ka ba iet ru ban syakri yo blai bat idan ru ka jing terang hadu kata-kata ban yo poi sa sisin hakane ka balang ka bala penhe pensani i tina ka benta jung ingan pen itu no pila kwa na man itu mana badaita pikwa man itu i balawan na ka wei ka jaka isut kemen sibun idan kat bat ngi hakane ka por ngalong menek sedang ngan sekot yanu na pedeng jungpi ban ai jing keren dan ne ban yo ban ya keren kendiat kensoi namar ba khadi ban don ru kapor ban ya keren mendai tang ban shu ya ruai ti ita isamla rang ba namar ba kadai ke program jung isamla nganong isamla rang ba idei ikong deng bolen mauri tu kan sung ba ban ai ke jing tap ti na kamta ke jing don ke jing ma kerpat in sung ba wan se keman yang dah komen sebut ya kepor kejung i, kaba i don rengkat bat ngi kene kepor. Let's say kejung don kejung i, kadi kejung ai mensim, nak kebenta jung i kisamla. Roch. Ni idai i kong deng, mo. Nak kebenta jung pi ngi piang subha pi poy hakini ka ji seng samla ka jungi te kum ka ji seng samla ngidap da ka jing kemen kum kra pila man syo ni kwa katu kat ni ban pen pau ya ka jing sngo ka ba isngo ha ka jing im ka jungi ya ka ba dei bat ka ji seng samla ka jungi hakani ka jaka tongan syong marjan ni mah kam tenan te tak kebaneng kong ila pediang ni pi ya kepor ke jung pi bepindon hakani ke jinseng samla jungi bat ngisukwa ban keli mentah hakanu ke jaka pidon bat ka balang ayu pidon pila ban itu ingi tang kata swa kendet kajaka kaba nga mentang sa kalong hang teh po mau klot kemut ke balang hamau klot kabalang hamau klot kikun kikti iladan samau klot ini di samla iba krishan ya kejiseng samla hakipor kiba menswa pila menitu lakat nu slam pila don hang teh ke balang mau klot lane pila mi do na bar jung kisnong iet ke jungi Arpusnem iladon seba nak snong maupan iladon hangte bat kikun kikti ya ka babaro na pi don na pedeng jung pi ki bom itu i henry ngakwa ban keli ka wei ke jing keli na ka betai kong deng pi perkat ne arpusnem ba pin yo ban song ha ke ni ka jaka menta ngam sempoi perkat pim sempoi perkat. Tapi ai ke jing sngau jung pi so komen
pikai ke jing snow ke badan apa jeng pi ba pi poi hakane ke balang hadiat arp house nem ba pim simla ban poi sakane ke jaka menta piyo ban poi hang ne rengkat lembat gini ki samla le sidona pedeng jong ki de ki parlok ki bajurwai ki bajuya simbenta lembat pi pikai ke jing snow ke jeng pi ke badan habang apoy kani kabalang kabalapan he pensan yang suwa bangan mi na laka jong kasnong habang adon lang kum ni ngangait ba ublay hi uyalam upli yang akalat kalanti bangan la ban poy te bat kumju ru ngam sampoy perkat bandang yo i yakini ki parlok ki ba paralok ki baya i ki biju ruai lang hakis nem ki por ki blalet no te ngasngo ban ay ngoy ublay habang yo i ru yaki pastor kita men basan ki balong ki pajong kinong penhe pensan yang haka jinglong mensiam bat kumju ro ban syakri ublay hadu menta kumni te ngadon ka jing sngo rehem hadu kata-kata kaba phimla ban batay day tang ublay buyo i habang ngadon jengay la ka balang kaba ngajuhe jusan ngadon jengay la ka sinong la da ime ipa te ngajukan mau hiru ya ka jinga sang samla ya ki para dukot ki barwai te bat kumju ru ka banongkong ngakan mau ngasngoban ai kublay la da idon hang ni ya i choir leader jongi iba rim ita ilong i master ML pongrup iblalong irang ba balang te ngadap dagsing sngo kumen ka bakra banga perkat ipor ki banga lalet nakmat jongi namar mai ijo ay man sim bat soban ay nguru ya ublay namar hakanu kanu banta bingirwai ijo ay man sim yang ikin yang kaba syahi kaya kutukupor te bat kumjuru ngaingu ublay ba ublay ula ay kasap kaba karpang hai kaba ngamla ban batay balay nga ongumta namar ba ngasngaw tu adu menta arp house nem bangal jengay bangalara ya kabalang stay te ngakan mau ya ka kakentian kaba ikren bat ngakan mau hiru ya ka jingruai kaba ilahikay kajing ruai kaba itaw kalong kabakta bat kaba lalong no kumba ublay hiu la persat mensim balay banga ongumta na marba kat hadu kinikis nem arp house nem ngam syam laklet ka weiru kajing ruai hangta masaw ban ay ublay unang yay don rangkat bat i ta yes ngoi ke jing penpau ke jing arp house nem yang bakawe ro ke jing ruai msim lak klet kadai hi ka ba ke jing ruai ke badala penlek jumot ba ke jing ruai ke ba syok mensim habala syok mensim kala rung apa ka donut ke penlong iban kin mau arp house nem klem ruai syu ha ke jisang samla penban ila ban kin mau bat kendian sandiat ti ngaklet ban ong balay ba hakapor kabay hikay jing ruay mai iju hikay ngakan mau ikakentian kibay iju ong ruay dala ka doon wot ruay dala ka jing sampang ba kani ka jing ruay ka pin ya ruay kandakta nongkong kanasong nongkong ka doon wot ka jong pi bat kumjuru hakibas ngap bat kibayo sngaw kanyo jaka haki te takadaw kasong sa ako ka doon wujong hado menta to let's sing katu kala biang na kaliang jong i deng ban penpau pedeng jungi ya ka ke jing sngo ke jungi ya ka jing i ya ka balang ka jing ken mau ka jungi ki por ke balek no bat kham tam ki kentien ki bai penpau menta arp house nem wat lada imdon shu hakani ka balang penban idang ken mau i ki jing ruai ya ke ba inong hikai jirwai ilahi kai kan ikan long ka jing hikai na ka benta jongiru ki samla baha bangirwai kan long kumta
bahkan ne kan sa hak jing im ke jungi ba nom dan bala ban weng ya ke ke bala syong hak jemut ke jing perkat ke jungi dan nak benta jungi ngi pen pau ke jing kuplai ke bakrau shibun ya ke por ke jung pi ti tang ba nginem la ban pha tli pi kat agani ke jaka ke ba pi lawan ban syong namar ba ide inong ruai nem sa bangin lech tin lech no sport nen parwai na parwai ma idon ikerendang ke basung tenat ngan sim ke gitar in ruai ni ke jing ruai namar ba ide inong ruai ni kwa ru ban yo sngo ye ke jing ruai ke ba in ruai ye ke dekot ke beneng kong jong ke nambar jing ruai ke balai spa khat kendai me ke benta jonga junam ya kini ke jing ruai berhadian ke jing ruai ke ba in ruai sedang mai an sakershan pat da ke choir kan sedon ke trayu kan sedon ke full choir bat pila bani shin benta haki benta baro kat ke ba pisu yo mensiam tengah kerpat ikong deng sungba ban ruai kini ke jing ruai kumban yalam ye kini ke choir ke badon haki ke por me ke benta jonga junam kedok peneng pating shine Shaka kedok neng pating shine Ayan yo rong lem pating Nakaliang jungi ipen pau ke jing kublai ke bakrau shibun nak banta jung ideng ibelawan na do na mau kulot manai ke por
ban sngau rahem mi kajing syukri kajing kena kapor ipen pau kajing kublai sasisian nakam tajung pi let's sing him dani ban ai kublai nang kertu kublai subun ya kajing ai mesti yang kajong pi sakaway nga kwa ban keren na pedeng jong pi bang adon kajing kwa ban kentu ya ki kuan samla ki badan hapo jong kani kabalang habang ayo ya kajing ya seng samla ka jong pi ka jong nga kumju leng ba ki youtube ngadap da kajing dokumen namar bang ayo ba ki kuan samla hangani ya kabalang maupat kilanang sirhem kilanang kiu hakajing sakri ublay Teng adon ban kentu kaba yaki kuan samla kiba don hapo hangni ba pinyakit pin sirhem ban ruwai ban yaro ban pendan burom ya ublay lengba kipor kisngi jong pi baro kumba ka kitab gajing ruwai susun goong nakar lenong kabalay kadukat kaba arpunyew goong Tukit ya kalangkor kejong ublay kat badang samla. Kadua kamesiem kejong akak kemen habang yo ya kejing rehem kejong pi. Ya kejing sirhem kaban sakri ublay lengba jong kipor. Kibang yo lengba ki YouTube ki. Tu ublay unang ya don kat bat pi. Bat kabalang rukumju. Ublay unang ri untuk sumbar unang yalam ya pi na kaway kapor sa kaway pat. Bat duay lem ru nakabanta kejong ha. Kabang adon sa kaway pat kajaka rengkat bat kikuan kikti rengkat bat ikiyaw ublay unang ay don rengkat yang aru kumju banang yai ban pla ban saki ya kakerteng kejong utray jong uji sukris tang kini kikintian kublay subut kublai subut ipen sasisian kublai subut ni kikintian kerku kerdo bat kikintian amsim kejong pi nakam ta jungi ke jinseng samla ba nakaliang jungi ke jinseng samla ba kabalang hi ni pa ipi ke jing kerku kerdo ba pinang yo ka met ka besyat ka baklan ba ka yeng ka sem hi barok ka we kandap da ke jing suk ba da ke jing senchar ke jong trai nga tang kendian ka jing wan ka jing i bandon ha ke jaka ka pementa ka penslur nakam ta ki weiru ki samla jong ka balang ka jungi nang ni Kibala dan siki waipat ki jaka kibala ra ki kerteng balang jongki haka jing shisha bon na pedeng jongki ki dei ki nong kershan ni ki jiseng samla ba ka balang tepen ban haba ki laja slam shawai ki layak kiu shakmat haka jing shikri yo ble hanre ba ki wan ka balang ki jungi ki sngau nong we renga ong haka ni ka por na ka benta kita ki weiru ki perlok ki parasamla ki iit ki jungi pimdei ban sngau nong we namar phimi na kani ka yeng lada phimi na ka yeng ka jong imei haba phiwan si yeng jong imei ban sngau nong we dai nam haba phimi na kani ka balang haba phiwan sane sngau hi kuma pidei utrai jong kani ka balang khoblei sibun sa sisien ni don i ki jingruai ki bakirpang ha kani ka por ki ba ka jisen samla kala pen kre na ki lightly ki special item slightly ki special number Bat hakaba ngan kot kawai hadin kawai pan. Kaban kong ngin yo na ka jing seng kena. Bat kabaar imis pinbiang karsentiu. Bat kabalay na pastor PW Walang. Kita kilong ki special item ki bangin sa sngaw kini kapor kawai hadin kawai pan. Tengah kerpat ka jing seng kena nengkong bahkan sa shimi kini kabenta. Bat kumtu wala pen sngaw ki kerteng pensalong ki bala pen kre kawai hadin kawai pan. Jing sing kena balang maupat ya kublai youth week but advanced youth Sunday UP baro but he will carry you kadeka kerteng jang jing wa There is no problem too big. God
cannot solve it. There is no mountain too tall, He cannot move it. There is no storm too dark, God cannot calm it. There is no sorrow too deep, He cannot soothe it. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know my brother that He will carry you. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know my sister that He will carry you. He said, "Come unto me, all who are weary, and I will give you rest." There is no problem too big, God cannot solve it. There is no mountain too tall, He cannot move it. There is no storm too dark, God cannot calm it. There is no sorrow too deep, He cannot soothe it. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know my brother that He will carry you. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know my sister that He will carry you. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know my brother that He will carry you. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know my sister that He will carry you. I know my brother that He will. I know my sister that Jesus will carry you. He will carry, Jesus will carry. I know He will. I know my brother, I know my sister that He's gonna carry you. Tao buru mo play mo. Hakabaning kong ang shim ya kanikalad ban ay kublay youth week but advanced youth Sunday pi baro aka kerteng ka batyang bat kabadan bortam ka jong tribe runong penem jongi uji sukres bat ka kerteng jong ka jingrai ka bangin pensengaw siya pi kanikapor kaday
birthday u Jisu. Birthday long thằng yên ba xa ngắm lá chân tình sục chi xa ta ngã bersang banwat yaka la ngã don chi bun kaspa la ngã yo lột đi chính qua để nó ấy klem cả chính sục lên Sharom shaneng las lem ngawan Jing sok ka bajanay Dei u Jisu balapan ay Dei u Jisu uba ay jing sok yanga Dei u Jisu bayaram hakashipa Dei u Jisu long pen gen ha jing jin ja Dei u Jisu u ba ai jing so ya ka ben sim trong nga Bayaram hakashipa Dei u Jisu long pen gen ha jing jin ja Dei u Jisu u ba ai jing so ya ka ben sim trong nga Dei u Jisu u ba ai jing so ya nga Dei u Jisu bayaram hakashipa Dei u Jisu long pen gen ha jing jin ja Dei u Jisu u ba ai jing so ya ka ben sim trong nga Nakabentang keburan mo play amen. To kebening kong nga ayu yu play. Bolo penla nga ya kaba. Ini shimenta lembat pi. Ki khun samla wan ai ga ka jingruai ka ba kripang lengba jong ka jan met ka ba menta tingadon ban pen pa ho pedeng jong pi lengba jong ka por ba ho kum wei ni ki bri ka ba e ka jingruai baru smart baru bangru ban ruai te hereng adon ban pen pa lengba jong ka ba kum ka por ki henry wat nyotli ki snem Kiri kisnem ki bangam sngau tanat shu. Bagabor jong ke jing sawa. Lengba ke jing kau kau. Ka bangam la shu.
ya kabangan sya nomor bakadon ga met ke jonga lengba ke jing sitom tigani ke jing ruai ke bangang ala shna baga jing ruai ke bangangan ruai ke ni ke por hoi ke jing shisha ila pen krep ki khun ten rai nomor kidan kat tu kan ni ke jing tingko tem simlala ke ban sim benta bat ki te ngidon bru ya kini ki persang ke junga ke ba nolo jing ni ke jing ruai ke bangan ai no sekawipan ke bagan sim benta lemat nga ke jing ruai ke ba ar te hoi kapor kalamiet ngamdai buri busutnat ya kamiet ban ngamdai ru buri busutnat ban penjrong ya kanu no ke jingkren len kanu ka benta ten rai ke bokum ke ni kapor inget ban mar ba ke jingkemen ke ba phiyo te sashisin mu pastor in charge chung ka balang ngai kublai ye pi ke jing sing samla nama kitayo ke bala pi pendap ban lengba jong ko sunday ko pinsayo haga singi ka bala shai ngai kublai lang ye pi baro lengba jong ni ko po tu blai jo ko jing ye blai jo ko jing suk long ringkat ban ngi kom ka jing sing samla ba ka balang tu kublai shibon ne ka jing penyo banta jong pi haga bangani shim banta lengba jo ni ka jing ruwa haga ni ko por banyan umat na kikman habang akan mau ya jinge bat sosa ya kabang hapkin kum ubriu hakamen lei ulale ha ngamla bangan kle Om Don kan uji sukodo habang apai banduai yang usyashko banang mi kisngi ngamat jing keku ya kaning as ngautu dei kabor jong u wanaya u ngamla ban shakri ben ban ino udang kedop dang ri Om Don kan uji sukodo habang apai banduai yang Shashko Om Don kan uji sukodo habang apai banduai yang Shashko yang Shashko Problema tak buron tu.
sejisin ke sopan ayu yo blay bulu penyok bulu penla pada kini kepor hak balik sibun apa yang jong pi pilih sengaw tu kejung ruai ke bangang larwai marwai bagani kejung ruai ke bangang lasna bangla thau ke kejung ruai ke bulu blay bulu pensyai pada yang jonga bat kini ke wei kejung ruai ke bangin ai pada yang jong pi lengba jong kini kepor seketika jing ruai ke ba kini ke persa ke jonga kita ada ban ruai hagway na ki benta ya ka baki ke lesyam ya ka benta te hakini ke por sa sisin pan ingat bagini ke jing ruai ke bangi kan ruai kan long ke bekeren na ke benta jongpi lese hakini ke por kidon na pedeng Jangi keberan hang ini kepor, bagani kejing ruang ke keren lengba, kejing kenduk juga kejing kejing em, lengba kejing kenduk juga kejing pang kejing sitom, hendai kini kejing ruang ke ong, ujisu, ulong, unong penkia, baru kot ya pi, kot jangan, bagani kejing ruang ke pen ai kini kepor kolong, ujisu ulong, unong penkia. Ngabla ban pen kia do nut lapai ban pen lom tem mai pa Henry ngaji padon ubala amla ban shim do nut pat ngitam ban pen kia kat kayo Henry ngati padon ubala don ki bakat ya unong pen im kibrim Henry ngakon ujisu ulok pangaide haba pisgau bom don bayaram bajing im long le no Henry ngati padon ubala unong pen em kibrim Henry ngakot ujisu ulok pangaide haba pisgau bom don bayaran jing em long le no Henry ngati padon ubala
bang hatame ni jing bang hatame si and rain at tip badon nong pen kia Vada jing ye ya pigi ban ya but peace low do jing me and rain at tip udon unong pen don ki bakat ya unong pen im ibrim and rain at kon o Jisu ulop bangaige haba peace ngeu bom thon dong yaram ba jing im long le no ei and rain ngati padon u Jisu and rain don ubala ei Jisu and rain don ubala ei Jisu. Rublen kerku lama kini kejing sembenta ke pipini awanta lembah jangan dikepor rublei nak kontak kepurom jongo. Amin. Langsung hun ayok sengoi itu kejing ruai. Adi don jing pensawai ruem. Langsung tenan man sengap ikitu gilai tili special number. Habarok lai tili ke jeruai, sau tili bak ketu mentah. Kasdin tang hakawi ke jumut. Pigai kita. Dah kabah ke jeseng kena kalau ruai nak sedang he will carry you. Unkit mau ye ke jing pang ke jing kuslai ke jing jenjar kino ke jing ki badan ke jing aga jing em ke jongi. Unkit mau. Ai kublai nak mentah barok lai tili ki nadu ke jeseng kena ya kepor ke jing pi ke bah pipila ai. Man ruai ni kejing ruai, kisamla, adu ipustor, bad ya baro ki balai simbenta, ban penlong ke ni ka jing ruai, ke basung tenat nak ka benta jungi ke bas sengap ke ni por. Haka snem sijar kenai spa kenai bu kendai, ladang amba kela. Kerek snem, haka baka jinseng kena balang Presbyterian Maupan. Kalit bani simbenta nengkong, haka all India radio. Barang kata snem, ngasung tenat ban kin mau. Ya wei rang ba. Ibu lalong chairman nak kata snem. Oi dah buram im dadai rang ba ubanang haga tho ka puli kata-kata. Henry rang ba ubudan ya ka mensim. Jong ke jing tristom nak ka kakam. Ngakan mau i ji. Haga por bahikai jing ruai, lai steng. Nang tena waat rengkat berki kse nomar bi tres klau. Jaklia terput terpet aki jing tray ke batray stay sepo lengka iwan mare banbe hikai jing ruai ki kena bakin let ruai sepo all the radio ngai ya ke mensim ke basirhem ke jong ni rang ba bat kala keta ke mensim ke jong ha kat ni itray stom idon ki khun ki kti ke ba ide ban penbiang penbet en rei i ya ke por iwan ban hikai jing ruai lai steng sau steng adalah dep ke jing ruai beran imare biang sakajaka ke ba ide ban let tray. But kalau long ru ke bapla bah kata ke snap. Let's see kalau tahu ya ke record, lana ya ke history. Baka jinseng kena ke jengi, ngatrai rang ba anum sungai, kibawan jinseng kata ke snap sejak kena sepak kena pukendai. Ngila janla alendet ya ke jingruai ki komena salam. Namar ba ini inong yalam. Ijus tenat man ai ke jingruai. Man ka sendiri ki kena ke la pelit lupa ya kata ke jingruai ki komena salam. Namar langsung tu ba ini rang baan sa ai ben. But kalau long ru ka basung tenat.
la kadai ke jing ruai ke baman ke tiau handai ke jing ruai ke ba shaman sim ke ba syok bai ki kena bikin ruai ke daang bai ke sentur ngasung bahas ibut idar rengkat bat ngi ke por ngatrai imsung menang khot inwan si khwat le se kendiat bangin yo bani keren bat kum kadak ru ke jing ai mensim na ke benta ki babun ki ban se shim menta pat akipor ki ban wan I master Emmar Banyang irang ba ibadan bagi ke por ai ke jing tap kti na ke benta jing semua mari cakap ada. Ini ita iba Emmar Banyang. Si kot kum ini. Pitip Emmar Banyang pitip. Si kot ini. Ngatip pitip tong mitu. Alhamdulillah. Te kadang kejeng kemen ke bakrau, bapindan rengkat bat ngi ke kepor, ditip kepor ke jong pi ke khimah handri pi ai kepor. Banyadan bat ngi ke jiseng samla kum urang ba bapitrei ke kam nadu ke snem siejar kendai sepa kendai bu kendai pila treish tom hadu kata ban penlong ni ki bopun ba nap deng jongi la siki badan dengan kepor kilasan dak kata ke jingruai ke bangi ong mena la si pinam sungui bang keren ni kata wa kadai am kata ke jing shisha pila kadai nak kam nei bang piju penruai ba ke jingruai ki kumena salam keren tu jan jomai kadai, kemud. Oh, tak kata kadai. Isuk tanah sibun Ba ini rang ba ila IT mat bat mesti mak kata kepor idang don ki khun ki badang kamirit. Te henrei la ai kepor na kebentaban pensan ni ki kena man la ke singi sonde bat akipor jeng ki program ki badon jup klet ban pendap bat hadu banda IT ke kam judan ke wer ke kam ke basak teng. La ilong ibaduna ke thok tar le si mentai la kham stan mi iban yang ngam tip kata apa kata kepor ta kham nang manga khniat dan rai matati la kham stan mi tang ba dan ke weru ke kam ka ba inda IT hadu banda pensa teng baro ki kam ki biang nadong sedong namar ba ya IT ya ke kam na ke bentah ke jing syukri ya kenrat tele si padeng jungi ke kepor ngasukwar ban pen kermau ke dan ke wi dialog ke ba pikiran na kepor ba dang long jiseng kena Fikir mau kita, kelet nah. Ken mau susana, long ngan pen ken mau. Long the. Kum ucerman na bagi kena ki baya. Ki babon ki ki kesan, kata kepor. Te namar ke jengki kesan imla syubanya. Ban ong dah ki ngam tip imi nai kata kentien. Ai kena medan problem ayu misya. Ya kata. Lakan mau. Atau ong saya sisian ni kata kentian. Atau ong saya kerja. Atau mana bahkan mau untuk polong serman mengah. Ini semula orang bak telah kenal cerai. Polong serman mengah. Tes cibun bah Master Bidi Pengrup sekretari ngalong serman. Te handi kapor asua bah ngan yathu kita berhoj. Nam ta pisia ki pastor tan besan badan langan kepor ngawara ke jing kublai ke basengai ke bapelung nak benta pisia baro te karpang nam taki siang kena ki ba hakapor kumba I Master Bidi Puru yong ba long siraman manga ti sibun ki kam kumbala yosmo menta nai Master Bidi te kumbong mi galong kumta sisia namar ba ngamnang bantok bantar nang tang ben pelit te dei takadau ya ka benla arma ong tole empele to jus ngum kata kum Sherman ban ong kumta te henrei hata kopor ka ba long Sherman manga long sekretari Bidi Pengrup sutana bagi kena namar ba yu namar ba yi yatre nadu kemensim ladabi ro khun bi khai te yi te den takadau kumbong Master Bidi Pengrup menta ba usniam ba yoli ren kong por rio kolong ba long Sherman Emmar Banyang sekretari Bidi Pengrup yo menrung hangte te nadu kata kapor kolong ba hadu kini kisai menta balong ba kaji siang kena na po balong pan man kapor yo benle hangte po All India Radio sengap hadu kata namar kumbong Master Bidi Pengrup menta long ba ngi yatre nadu kemensim
Artatin reka di bumbu meleong, la kelai yang elek kum tamu ong ngato le on biang baik. Kabasuk tan kalau kowe ba kum nei. Hakapur banga long serman niam acir we kum tau. Nga pu perkar ni mai pis long kum ni niam. Pu perkar re. Ong yang la heda kata. Ong ada bau baik to. Rehei kunang asyau hanai. Mar belie langsung bang pelat langsung sit made unikan mau yunai. Te la ong la ko ong kum taken. Ten rei ki kena par khoi pat sung i sung tenan. Tengang ong ba hadu menta. Yel rei ngalong sunat ba ro ki kena. Te kini ki semlarong ba menta ki bla song sini menta kalong ba hakapor kebangalong serman mengalong ba nga ada batai ni siar ko ngubik ta. Namar belie namar bakhamduna. Tengamur panong kumnai ba ngan ai katu kan nei kalong ba kumbong masar bidi pengurup mentai bia ilalong orang ba balang mentani ya. Tekalong ba Sherman ki sekretari jong ke ciseng kena lan ciseng samla long ba ngindon kata kemensim ya ka ba ngintre nadu kodonut ban yakit ya kam. Wat ong re babi lan ubastan henrei sim ya kemensim kacing tere nadu kodonut. Ong kaktin ke jong belai la bastat la babi kalong ba kabainong kamut sisupa hadu kata kabakut. Teden tak kadau ba hakari kapor sung tenat ba ai bentai ngaban penken mau nomor ba ngangala keliat tepe. Tip seniam kan nolong serman mo nomor bala bon seniam balat kan mau sudah. Teden tak kadau cendong benta ba an khot karpang te dayeng la sung ting. Nomor ba khambi khamduna tang ba happen ya taga sap ka boleh ai tangkat nei ba tur syahmat nak ta ban ya tre ka kam chung konran tengah hadu mentah hai dapat set sang samla ro ya kit hai dapat set sang kena kit ai tu mian ro kit namar ba kat ta ka bor la chong dere ka bor ka ba tre da tak jing start henrei katuhi ka bor ka ba katuhi ka sap ka ba boleh yu ai ngakum to nga tre kum to. Te kacing kublai kalong ba nai mastar bidi penguru bala ai mensim yang alang bajari kapor bat ye pisia baro tung samla tiba sya yang aban ai kani kacing krian lengkot katu kan nei ubalim takaburum jung u amen. Yimdan ai bat ai nomar ba ki kentien ki bakordor ya ai ni kapor dan tang ini jeng ai baret nak umta jung pi. Lusukuan. Ni pen pau ke jung kumlai ke bakrau na kamta jung i ya ki kentien ai mensim kam dan kam ke jing nang ke jing start ke jing IT na ke banta ke kam ke jung kenrat brena kerkui pi master MR benyang ke mensim ke pio aki por khat knai spak nei phundai pinang yo bat kan long ru ke jing kai na kamta jung i ki komena salem ki khon kilam sujisu. Yaki
kena kejengruai kan late lo nak bentai Master MR Banyang. Ni waipat ke special number ke baka Jason Samla kala penbu kala bu bat kata kalong imes badalin mukim in semua ai ke special number pedang jungi kena kepor. Haka beningkong ngas ngaban ai ngu blay ba uladon ringkat bat ngiling ba jong kena kepor. Bat ngashimru kena kalat bangan ai kublay Youth Week bat Advanced Youth Sunday fi baro. Bat kaketeng jong gajing ruai kebangan ruai kena kepor kalong uyeng hasenda. Mình xin trong ngã cơn bên tầng hù blê na u cầu âm chính bên em ma u lo u mau sang trong ngã bắt cả cột basket nhưng mong nghe try being a shania belong still bajing yada belong kabor mi uba gersha bajing em jonga nganom shapting ya kijing nganom shapting ya kinom shon jisu Jinker menjonga uyeng hasenda jonga able melong jakari jonga melong jing shai jing em jonga menong bentye slide me I jing ilong ublay ubam jukela ibaya rap hakashipa ilong ublay ubam jukela hajing em jonga Kejuruai bapen ki mesim ulong kejengkermen jonga mentapat nyinyo egawe kejuruai kaba mengiru ngila penyiruai lang ke chorus one day at a time. I'm only human. I'm just some man. Help me believe what I could be.
and all that I am. Show me the stairway I have to climb, Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength to do everything that I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus. Tomorrow may never be mine. Lord, help me today. Show me the way, one day at a time. Do you remember when I walked among them? Well, Jesus, you know, if you're looking below, it was now and there, cheating and stealing, violence and crime. So for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me strength to do everything what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today. Show me the way, one day at a time. Such a scene, one day at a time. Sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me strength to do everything what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today. Show me the way, one day at a time. Lord, help me today. Lord, help me today. Show me the way, one day at a Isung serong ban ong. Miss Badam Mukim. Idai dukot jong standing choir jong sinon. Iba wan kid ru aga jong por ilong dong ruai jong standing choir jong sinon. Ba have finally pong rup. Dai way na kiba samla kiba jushim benta shirham. Na ka benta. Banyalam yaki jingruai ki bakerpang bleu sei ki samla na kene ka balang ka bait ke jungi kene ka sap ka bakikidan kala long ka jingkerku na ka benta ki babot kade ka jing ai men sim ba ka jing penslur ka ba maki ki ya shikman bat kini ki long den ki bot ya ka lenti ka baki ki alam ben kerku na ka benta jung pi mes madam mukim na ka benta jung pi have fine na ka benta iba wan kit ki blarwai kene ki jingruai one day at a time. Ilapoi siya kabantay kabangin pikot no. Ya kini ka jingruai ka jungi. Ha kini ka janmit ka bamanta. Idan stang kaway ka jingruai. Pagkata ka jingruai ka bakren sipang ka jing sngaw scam. Ka jungi how Jesus Christ. Idan ha kapor ka ba kapor ka ba janjar. Kapor jeng ka jingdu jeng kermen ha ka jing shisha ka jing kiw step ha ka jingnang jing start ha ka spa ka po. Haki bebon kiliang kila kiu hadu kata-kata penban kat nang kiu kat nang tiang
kat nang kiu kat nang du jing suk kat nang kiu kat nang non ka jing kermen ka nang phet sejengai ki yeng ki sem ki la nang kha hasnong mopat penban ni ngau kinja balai pi perkhat ikata kapor kabala nang bun briu ki la nang kiu ka jing don jing ki briu penban ngilong marwe kade kapor ka e na kam ta jungi la nang ngim yang scam in long ki briu ki besarem kumbaga ni ka team ka penkin mau ngi ki ka por ublei jong kata ka jingkermen tun pendap da ka jingkermen kumbaga ni ka team ka ai ngi ka jingkermen ublei un pendap da ka jingkermen bat ka jingsuk baro a ka bangai nang ba pinang roy kerhaya kata ka jingkermen da ka bor ka jong mun sim ba khoj kumta ka jingruai ka bakaddu ka bangin ruai ni ka por in ruai da ka mensim ka bangis ngau scam wada ka perthai ka badu jingkermen ngi don yau jisu uba ahengi ya ka jingkermen bat ngi deban ngau scam hakani bau jisu ulong ka jingkermen jongi ka jingruai ka bakaddu hakani ka musical evening. Yang lang bro, iwai kejuruan. Bentang apena, bentang arwai, yaronong pene, kat badange. Bentang apena, bentang
Boleh sebut nak kebentar jumpi baru kibalai simenta ban penbiang penbet ia kena musik kali bening. Aku boleh nak kebentar kisam larang ba. Kini kinong tem ban nak kebentar jumpi kibalai ruai ia kena kijing ruai. Ublen kurku nak kebentar jumpi baru lang. Bagi demi ia kena kijing kijing try dak kijing skau scam. Ublay ulang kijing kerman ia kijing im kijing. Ublay nak kebentar keburam kijing. Amen. Nakaliang jong kajing sang samla ngi khot ngi wer bat ngi don kamru ya kajing ya don rengkat kajong pi lembat ngi kum kajing sang samla ha ka program ka badang sa ka banu meteng ha ka singi ka belasai kajing kerpat kelong ngi pi iwe baro nadu kini ki hep ki beret kilong kemi kilong kapa ba pen sngop ha ban wan lang ban pen singain lang ban ya simentalang bat ngi ha kajing syakri kajing kum kisamla ha kasi ka bakraw kasi ka jung ulay kasi ka balasay ha ka jing rakhi ka jungi ya ka youth Sunday ngilapoy sa kamanta ka bakut jong ka jing syakri ka jungi lang ba jong ka ni ka janmit ka pamenta ngipen pau ka jing sngongo ublay alami ubla don rengkat lembat ngi aingu ublay sa sisenpat bo yalam don rengkat lembat ngi man ngiyo ngiyo sngo ngisngo tho ngi mat hala kajong kajing im kajungi ngiyo pediang ya kajing kerku kajong ublay kublay shibun ganong shimbenta baro kumbala penbait daka music and singing committee pila pendap bat pila shim ya kabenta kajong pi ublay en kerku pi iwe baro kerpang ya kajing iseng kena ngasngu bat ngayai bat nganyai ya kajing kersan kajong pi nakapor sakapor rengkat bagajing sang samla kijing ruai ki pila ruai menhenen kajan mit kijing ruai ki pila ruai mentah kajan mit nganong it was wow and fantastic ublay un kerku ublay un nang yai pendon kami ka sap ka talent ka pipi don ba penang la banya saprang man pendon burom ka kerteng gajong aku blay kiwei ki nang sementai ka bakum kajing sang samla ka legit ku blay sibun nam tajong piru mat kerpang ngidon ngisgodon bok hang ni kum kajing sang samla jongi kum ka balang bangidon ya kini ki arngot ki pastor ki jongi ki badon ya ka sap ka bakerpang henin ka janmin yo snow ya ka sap kajing ka sur ka jongi pastor is pengrup rengkat bagi kon ki ti jongi mentang ka janmin ngilasaki ya ka sap ka talent kajong i pastor PW walang rengkat bat ki persa kajong i kado kalalong kajing kerku yang i ban ngets kam badai lang ba jong kini ki pastor kajong i kalong ru kajing kermen kalong ru kajing aiman sim yang i kum ki kon samla kum ki para samla ba kum kajing sang samla ngin i ban ruai ka kerteng kajong uturai ngin pendon kam hak e kasap ka bang ngingidon nak menta ka burom kajong ngai kajong kublai ru nak menta jong kini ki men ki jonga ki para samla ki bala kham he bat ki bala kham no kartang mud banong ka bor bat ki paro ki ba pila penlot nakamenta kani kata yo jong ngi kum ki samla pila no senyang sisa bat ngaong ba dei ma phi ki bade ki bagap pillars jong kajing sang samla nakapor sa kapor kajing sang samla kayang ka scam
But what la pim long aktif la ne pim juan shu she kijing sang sula ki don ki bawan henry ha kijing kersian ka beri ka jong pi leng ba ki babon ki benta kajing sang samla ka yeng bat ka scam hado ka ni klip mat ka menta kble shipon ublay en kerku ye pi iwe baro ngadon ruban penpau kajing sngungu na ka menta jong kini ki para samla ki bajuelam ya ka praise and worship ki bajuelam ka jing roi penremen sim na ka por jong kajing syakri jong i kum ki samla ha kajing shisha ha ka ni kasnam ngilamut ban pentamano da ki we henry namar bangimdon dan lat ngilap hai bang ka khamat saki bat kum ka committee ngilap pen scam ki ha ka jing sha ar ne lai tili ki snam ki ladap ban syakri lam ban i kum ka jing sang samla henry na ka daw ka jing dawa jong ka kam ngasngoi ka ban pau ka jing sngongu ya ka jing long lakloi jong pi ba pi pediang ha bang ngi kum ka jing sang samla ngedang ben syat api ublen kurku na kam ta jong pi ba pi pinang ya syafrang ban pendon kami ka sap ka jong pi na kam ta ka burom ka jong ublai kelam dah kelat bat kerpang nak kamta kini ki sound operators ki balapan biang ya kan ka sound ka jingi medur la dah kelam kan ka sound ngan yang kum ni video sengau dei medur la dengan ruai kum ni pin sengau bang keble shipon pi ba bari dang rengkat ba tim ka jong pi lale ka ba batam bat ka jing syakri ka jong pi lakalong hakabaki babuan ngimpoi perkhat nanduk menangi sengap tang pasngubang jing ruai hari menu bapen sengubang kadai ka jing terai ka jongki kadai ka jing syakri jongki ublen kerku nak menta jongpi ho men henen ka sengi ngila shim ya ka por ka jongpi ban pen kre ka jing ruai tat hadu ban dan lip ka light hing shuang don bok bahang ni hing maningi don ya generator hari kiai syak boleh shibun ublen kerku pi pen leit pai hakabasuk bat hakabakemen hakabapenkut artat ki jingruai ki pengilio sengau lang bajong kani ka janmit kemdai ka jingruai na ka menta ka sur ka pengingi don kemdai ka jingruai menta ka sap ka pengingi don ho ngi don ni ka sap henrei baro ka pengingi le ki dai na ka menta jong no the Lord whom I serve and he deserve to be praised to kan ruai ngin yero ban ngin yai im ban ruai na kam taka kerteng ka bakrau ka jung u na ba utrai jungi ulong da shisha ka jing kermen ya ka jing im ka jonga bat ka jung pi ka jing kermen yangi kum kisamla ha ka jing ya lenti ka jingi ublai ni snai ban kerku yangi iwe barong ngin sai syambiang pad ka singi ka blasai ha ka jing syakri ka jingi ngila poi syaka banta ka bagin penwai no ai ka jing syakri ka jingi ha ka janmin ngin ya shimbanta ka jing ruai ka ba arspa alai pho bat hadin jung kata sasisin ngapen pau ka jing sngo kemen bangidon ya itemen pesan WR pengrup ngan sngop haban khod i hadin bladap ka jing ruai ban pelait yangi da ka jing kerku penwai ngakelet shiketin ngaklet nak benta i Mr. Bidi pungrup kajingelam kajung i kabakrau kajingelam kajung i kabadon bor lang bajong kani kajanmit kabenta kuble shipun ya pi i Mr. Bidi pungrup ya kani kajing syakri kajung pi kabapi pilailam rengkat bat ngilang bajong kani kajanmit ngangech scam ba kadika jing khawai jing ruai ka jingi lamba kadika janmiet kan dalong ka jing kerku yang iwe baro kan dalong ka jing kemen om tang hangani menta harenang ne ngen mi rengkat ka jing kemen bat ngen yai ken od yagi sur jing ruai nang menta ka buram ka jing utrai tat hado bang na syam bat ruai lang hangate hasalem khuj habneng kule sipun masa bidi pungrup tu pendek pai sila kajung ke ying kesem kajung pi rengkat ba kajing kemen ngayu i ka dur jong kajing kemen kajung pi ngayu i ya kajing palang jong kajing kemen ka do anut kajung pi hang ni ai ba kani kajing kemen kan ai sa lambat ke ying kesem kajung pi ublen kurkhui pi un kurkhui ke ying kesem kajung pi un ai kajing kemen ha ke ying kajung pi baro ka we ngene punwai no ngene ruai kani kajing ruai ka bar spa lai pho sipai jong uji su renti barolang habariu keturoi yang entur saprang grace kapten jong i ubadan bortam syaka jing job thiau yang i un yalam
Shipai jong uji surenti barolang Habariu katuroy yang into syaprang Chris kapten jongi ubadon bodam Shaka jingjop tiao yangi unyalam Lakat makanang jor lay watkin ran Shanya dang hu Jesu Dema ubashan Hajing syakriya udon kakam kerhai Kibahaban kring pan pensyat kibaswai Man kasih kapori yungen kentunam Shaka jingjok tiao yangi unyalam Lakat makanang jor lay watkin ran Shanya tanghu Jesu Dema ubashan Syaprang tongin nang tur Hakalyang utrai Yalap yaka gospel Yadru hajing syai Hukum jong ungele Bai nong ai kandam Shaka jingjok tiao Yangi unyalam Lakat makanang tur Lay watkin ran Shanya tanghu Jesu Dema ubashan Hagabawai no jong kane kaching syakring kebatiang bat keba penhon nakam ta kachim kachingi kum ki khon samla ringkat kilong pa kilong kme ringkat bat ki khon hap kena kibaret kabangin mi dakaching sos kam halaka jong kaching ram hakaman sem jong kaching im kachangi Wat to the eye, bakaching eat ba, kachong blay bok pa. Kaching ay kachong kun pada Jesus Christ bot try. Lembat kaching slok kiba tiang, kiba pentingan, kiba pensyait bor kachong mensem bakoi. Kinilay haway, token yay syong yay sa bat dap terhai. Rengkat bat la kachong kaching seng samla. Bat ngilang paro kiba syakri pen kraw pendan burom yaka kerteng kachame. Hoi kil koi kebadan hane bat akalang satlak jang kepercay mentah syaduki arta kibabam jekun amen.